Uba Shembor Lang Renja Chief Executive Member ke Khasi Hills Autonomous District Council haba pensyai halor ke jingkeno weng bat penhap kam ya ki nong tre ke council ula ong ba khat langut ki bala weng no ki dei ki bedang shutung thamai ha usnem ubala dep kat balai pongut pat ki dei ki bala penrung kampura klem ki sanction post bat kumta la ailat bakindang beteng ya ke jing tre kum ki casual workers haba pentip shikilat pathai khubor ha no phai sngi galai tari gujeleo arjara arpusan hadin ke jing wani kendu ki nong tre ki bala sha penhap kerdan dani casual uba shembor lang ulo ong bakani ka rai kalawan andala pej benya lingba ke komiti halor ke service rule jong ke council balalap bala thung kampura lani regularize claim sanction post Ula ong ba jin la kat taru i gini ki lai pongut la ai ki kalat bakin trei kum ki casual workers baru la pentip ru ba haduk menta ki dan palat henru pongut ki ba trei contractual haki HEDC. Hadin baka isi ki jungi la shimti ni ga. Isi ki jungi na poka responsible. Nagaliang ga junga kum CM wadi ru kumen pring wadi pe ni ga. Establishment te kami kong ka sinjang kami kong ka mangile ka long bangila thao ni kong ka committee on administrative streamlining te kini committee ka long matumbe inti ya ka komprekam trajam office to council baro do chidong pa hata ka committee ka mangile shong hadu sansin ka mangile shong na da ka sin ka kong ila ya pet ila ibishan hadu ko dei banya tuat ka ka komperkhat ka dei bani ka sebesru jong council kum tar Tialami isu halor ka jing tung yakini ki supply mut ki staff ni apa des council jungi pada hakata ka meeting ka ni kong ami kum kata tene kalian jungi ngila staman budin susu pad ong pmd ka bangirai shis senrai na art senrai hari santli ka meeting ka bangila shong ban perkhat karpang ha ka wadai pakata kar kom tungkam yakini ki supply mut ki bar trayan ni apa des council te kita ki supply mut kidai ki kalaingot de ki barung ki batung fresh de ki fresh appointee baik kalaingot but so but like komut kidai ki regularize ki kaswa de hadin bangila bishar akni ka committee ka bangila ya shong tingila lap pala magajing bishar jumi bakani ka jingtung ki kadai ka bakan sanction ni ka post jadi kumta hadin bangila bishar bangila bakandi ka sanction la ka post dikum tangila shim ka rai ka bakadu na kani bangila pentip ka recommendation na kali ka committee ka pentip ka isi ka barla shong panak lagi isi ka shim ka rai bangin yakin ki khalai ngot ki bustung fresh ila discontinue ka service chungki but ya kita ki lai pomot pa ki bade ki kashwa ki bala regularize ki di ni discontinue ki kom ki regularize service and then ya ilak pa ki bagi lapan tendian kum ki kashwa kata tiga jinja pika kawai na penga jubab ka bangiyo kalau maka pisahi jeng diskonsel kalau on sound kita kalau financially on sound kini ki sau ko laingot ki barong ma pika kam de ka sanction post de na kata ka benta dan de wala den ka sanction post na kai kanum mi ikum kata ki issue apa ka committee jungi Deka komiti kam yo kata ka issue te oi pingi bishar sansen ka meeting bah kata ka meeting ila bakal menta tingi saya recommend se isti ka sapur pi kini ki jing thungi kini ki dan ki ba la thungi ki na ki nai not ki diga misip stem hi margadan kani ka kom thung ki dan atli ka benta koi ka benta ka ki thung lamba kani ka SD ki ba ra house nai Julai ba koi pa badai Desember dikata ke jing thum juki kutup lang ini ki khalai ngot bat ki neki lai ki post ki jong ki de ki post enforcement constable processor bar pion mali ki pion cleaner change man kum kita kani kadi bang yang baka 15 finance commission baka 15 commission ki kendon ka ong ba ngen 100% na katuka total ka baka ai ka gran ini ini ka scheme ini kalau ba nget sinom tagi ka doktor ki ba mostly ki de ki ba train nam tagi scheme ba penya ki misi ba mana ki shafil ni kita baca po office ru maka kami bangi chahi kata ni ke bala clear hi ke bala batahi da ka 15 commission bangi la ban use kata 5% nak tak ka siu ki kadi kalau betik tanap tagi tu ki ba ban pe ki MC ndai nak tu pa tu play mo am ngi shai kai ndai ke bala kai fi ka contractual ki ngala kli bhai ni ka betaro
Piki kontraktual baru hang ni diskonsel lagi dan hado ya kan derpau tamnya podo nai baru kontraktual no te kajing sew gini ke kontraktual ni office ya nak administrative service ka bangiyo lang baka taka 5% nak administrative charge ka bangi scheme ta ka bangi sew Ketang siu. ha sew kamu kini kontraktual ki shikat kamu kadon ka scheme ka bangiyo ngila ki man pateng ki kala de ban sha ngila ka shithi shiki mai ki ki khalai mod dan pateng ya ni bagi tu ki khalai mod ki fresh ngila discontinue ya ki ki lai pangmod ki break kontraktual i discontinue ki na ka regulation kung regular staff tengi ai ki kung ki casual te kasyong haki laki pedang ni kata ka jumlah terbiang ki kung casual ni ngim shim la le tan ye ki pika ka mshmut ba tang ba long bala he kerta ong pi ki klai pamut ki contractual regularize tai te mana ngal ong pi hang ni contractual ki dan do kumba nyopo do nai te apa yang ngi kan ban jrong ni kata pi ta kada wa lamar bangi la ya ki kata ko komting ni kren ni kata te na kaliang ga jongi ngatai na kaliang office abakala ha yang ki ben romi chaka contractual tai ga la ki ban bendak ki kata ka abagila ha yang ki chaka ta ka benta kan ni ka jing thung jing ka jing ki par ka de kam sanction post ke pi ngan ada lain jongi ni la ya in sia shong nang kene ko committee dingi ngene shong tar sitar haduk benala ban pengkreat ban amen ni kan sebesu ndai ka ong ngai pi ya ki khalai ngote pai bang sejuk biang ki khalai ngot ila discontinue we ndai kini marbe ade ki contractual nim ong we pi ton nai discontinue shote ni ai lan de kila de ki kwa kila ban wan biang contractual pos ko baklem sangchan de ya kata ngi habal le laradan susu ka pos ka baklem sangchan ya kata ngi le pi na kalian ga jungi ngai pi ka meeting ka bani kong ya ka bangi la shong le terba ka pi ngi la ya kren kum no bangin họ là nghiên bạc ban go detail ya ka sebesru ngi la ya ong mangi ban penbahas man review ya ka sebesru nang tangi la kren ru na ka banta ban thum no de ki review ka recruitment committee na ka banta ka thum kam thum jam ati ki wai de ki banta Habatin, pej bahagi kishap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la ai kan diat bat ka bathau bha kam kta i ka dur jingki marbam ka jingmat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki marba medon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya